adap da jing sungo yo blai sai sen da por ya ka bangayo ban wan japi ban ya kren bat pi naga ktien ga jong blai shishang em ki por ki be ngi em ki por ki be jinjar ki por ki ba ngi kerdo ba ka por ka ba don ga jing kerdo sem de tang ga jing kerdo ka bam ka di endre ga jing kerdo jo ga jing et pi sungo ko mam nan ba et ya fi sungo mam nan ba sung thu ya fi ya apa dang ga jing e ga jing le jo ga jing em se u lok la e piหับรีนี่กี่คนราคาอาร์ไลน์งดเศร้างดกี่คนมันตากันสั้นหากปอดมองไปประคัดนิวเบรลจังพี่นิวล็อกละอีพี่แล้วเซลนิวล็อกจังพี่รู้ดอนนี่บัดพี่ตั้งบูชูดีเกียร์ไปละไทยตั้งแต่จิงเอ็มรู้วันรู้ชูเล็กคลาไปพี่ชูรีไปนิวล็อกพี่ชูเอ็มกับจิงเอ็มอันนี้บูชูริตมันเสียมไปน้ำมันละวันลองคลาไปลองขนายบูชออุดัดพี่ตั้งแต่จิงเอ็มก็สอดสัตว์ปลัดก็กอร์เด็ดปลัดบัดชิชาพี่เอ็มกับจิงเอ็มกับบูชูริตมันเสียมไปdah came and step ini be kedor khamat jafi kala shu mong kala man sao mak sha sho anu lok jong phi ki jing e ki ram ki sha ki don mo si bon ki ram ki sha ki don phi da mut man pelai ni ram shem da ko ram bat kata ram ka sakala ram yang kata ram phi shem yang sa ko ram ba kala ram ba phi sakut ha ram ba ram ka ram hado man ta phim la shu ban siu ki nong pan kum ni ki wan pan na phi ba phi sungo ba phim su la shu ban em phi ong ka bhai nga bangangan di no daga bi bangangan yap no khanang bangan lat no na kini ki jing yo snow jong kini ki nong dat kini ki nong panram ki ba dat man laga sngi dan apreng jo fi snow kum ta em Soitan ong bha ba phadi no daga kia ba shubu at no ba ne wong ye phi ru bha ya ga ba phin chus den phasi no yap no ne di daga bi le ni no yap no shino namar bolai bala e than ka daga jing dan apreng jong fi dia lang samla ruพี่ลังซัมลาบัดองค์นิวซัมลาเอพี่ผมเต้าสอยตันองค์เอพี่บ้ากับอดนอตัวนักตีจังพี่อดนอชิมตัวตารีอดนั่นเองกุมบักอดดอมาซีอดนอกุมตัวบางกันมีกระสนามชิบุนมาพินยับนอคำศกมาบอกองค์นิวซัมลาเป็ดช่วยพี่ขมิช่วยพี่ในระดับพี่อดกุมตาโอ้สเปดพี่โอ้กับขมัดจะอู้กับสะพายจะพี่มั้งเป็นสายโยกกับ attention มาดูองค์กุมเต้าสอยตันองค์บ้าบัดดีเนาะแล้วกันนี่กับไตบัดชิบุนกิจงกิดอนกับจิงเอ็มบัดกิวันมีนี่กิสร์มันกระนั้นกิสกอร์จังพี่พินเล่นอมตาบัดบุญสินกวันชัวกับ depression กวันชัวกับจิงคุสไลกวันสัก anxiety กวันกิติ panic attacks บัดสกีพี่บัดปัญญาบิลดีเอ็มกำได้กับบาลองมันตามกับจิงปัญญาบิลดีกับได้กับบัดตรีคำสกีใจปะใจพี่ไอลาดเอ็มพี่ entertain เอ็มอยู่ไซตานกันมาบุญเป็นชาติบุญเป็นกิงกลองตัดอีฟีงกว่าบุญลองฟีวัด entertain อยู่ไซตานพี่ไอลาดอยู่กับไปชินชีกับจงฟีอุ่นชิมสนั่นกับจิงเอ็มกับจงฟีบรอชิรินยังประเด็นต่างกว่าบางฟีกันนี่กับสกีกับบอมมันตาฟีนั่นกับจิงเอกับจิงเล่กับจิงเอ็มกับจงฟีกันมาบ้าบางเอ็มมากับประเทศเงี้ยมลัดแต่นั่นกับจิงเอเงี้ยมลัดนั่นกับจิงจาร์กินดันไปกับจิงเอกับจิงจาร์กินดันไปกับจิงเอเล่เรื่องกว่าบางฟีบางนี่บารอกี่วันเอ็มมันได้บอกพี่เป็นสงับอย่างกับสุรกับจงสวยตันกับสุรกับจงบอมมันอุบชุกอเรพี่กับบาเบลกับองบอกสวยตันหรือนงโตวันอมตั้งบุญโตอันเรย์บาวเนียมันเป็นยับมันเป็นจัดเอฟีอุสวยตานวันบรรทุเนาะแต่มันน้องกับที่จงเบลกับได้กับบิชิชาอุจิสูมได้บิชิชาดันกำมันด้วยอุชิมเนาะแต่กับปอดจริงด้วยอุชิมเนาะอย่างกับจิงเงกับจงพี่องในเงชั่วนี่กับไบเบิลละเบียงละด้วยกับตัวรูมีอีรูอีกุมจุนางชินางบันbaru orang yang finai nget cuni jisu ka bahar filai pai beng shika perthai ba finai di kiat beng finai ban bam beng gitu ki jing bam mo ki Bantei ka met ki jong phi fin bam beng itu ki shekhar fin bam beng itu ki duma ki jong phi fin bam beng itu ki raja ki golden ki jong phi Soitan om ta bahar fi bam beng leu men em real blai leu dwai mi tu ki ero bo wan man luti da ya kata na phi Soitan uri nong to wan man to shua ya jinget ki jong fi ong kam toi fin nget au jisu kam toi fin nget dik tin jong le si pi lawan phat dwai chuan phat dwai ron rai ka jing ka sa kum ju class mu thai teng fila le chutur um go ju if le chutur ka ju if le chin ka ju ka ju badeng ta ta ka wan ka depression fin nang yo thia fin nang yo dam fi ku slai fi jen jar ta ka jimu per khat ka jong fi dan na preng jong fi ka ni ka por em fi pang ru te fila pang slam ha fila su thai ru ban em ta ka ju ka juพี่เป็ดให้ยังเซมหรือกิลาจินจาร์น้ำตาจงพี่สกัดลุดก็เซฟก็ละบนปลัดบุษยตันองพี่ลอง useless แม่มาลอง useless พ่อลอง useless พอได้กับเบรียวกับมันดันจึงมุดชุมาได้ตากับพายมันเป็นจินจาร์ยังเซมพาบ่พาเลยเนาะยับเนาะแล้วเนี่ยดินภาษีเนาะ
ngong fi Soitan udin syukur ba si sien pula yo ban syukur fi lutelut nengkong ya ka jinget ke jong fi lutelut ya ka jing sok jing keman ke jong fi lute na dong shadong bandala yo lute ke ban jam ba sepenyap fi badeng tang fa banong fi lute ke jing sok ke jing keman na fi lutelut ya ka jinget na fi lutelut ong kamentoy ong ban nget hau blai dala fi ong si sha kamentoy tadeng tau yo ban penyap ya fi bon dala yo ban penyap ya fi ong penyap na ke jinget ke jong fi ong penyap no ya ta ke jinget dai ke jong fi ba du blai la biang ka tam yo ban penjat no snan fi ken chbom jukot api ong ka biang ka ta ngaba ba yap no snan la da pi ong alik no yap kamut la jat ke jing ke jong fi la jat pdbm fi jat tat pd ya kano ke jing di ke ban penyap ya fi la da ka kiat no drugs na fi di ya ka b direct ne fi stén pasi fi no yap ya la dia fi la kot ke jing bu Soitan ukwa ban le ya kata namar ka bible ka kran chai ne ka wei ong menom penyap di wei menom penyap ru ya la dia te ka de kata menom penyap tadi ta kwa ban fi ne ka singi wat nom ngap ya ka tien ka jong Soitan bu Soitan long percaya blei ong penyap bet dong no ld ot no ld stén pasi no don tu terlai internet Soitan peni ka best no nang ni the building internet no nang ni upen internet ban syukur pi te bading ta kwa ban fi ne ka singi ka pamanta pi dan ka pertai fi nom lat ne ka jinjar kwa ban fi ka tien jong blei ka ong ne sa isien ka kwa ban ai men sim ya pi ngini pule ka ne ka pon no yanes kan long ka ba khat reu ne khat lai pulai utrai wong ngala kren ki ki ru api ba pin yo ka jing suk hanga utrai ukren bo yai kren ru na ka tien ka jong bala da fi snap ya ka tien fi sha skor ka tien fi sngo tho ne ka tien pin yo ka jing suk bon sin fi pule ka tien fi sngo tho namar ba balai batang di ka kroi ya pen kelut ka skor jong fi ka kroi pen share ne ka khmat ka jong fi ne pen berje ne ka khmat ka jong fi ka ba pen berje ka jing mut ka jong fi pule fi sngo tho da kamrung ni da dwai ne ka por bu trai on ai fi ya ka ta ka men sim ka batmai ka khmat ka batmai ka skor batmai ya ka ba fin na sngo tho ka tien ngala kren ni ki ru api ba fin yo ka jing suk hanga haga da ka perthai fin yo ka jinjar jisu la da ong lupa PM ka perthai fin yo ka jinjar jisu klam promise ba fin yo jing suk fin yo jing kemen tang ka jing kemen me tang ka jing suk me tang ka hi ha ba ong PM ka perthai fin yo ka jinjar kham tam la fi shakri ani jinjar ki babon jinjar ki babon ta dau jisu ang am sim na wan bu ya ka jing suk ka perthai re ka wat ka ba ni ka wat ka ba at ni ka wat ka ba pen man sao ka wat ni ka ba pen pang ani fi bot utrai sha fi da dei sha ki bangat ka don ka jing ka jing ndai utrai ong ni ka wei pa ndai to long shilor pi ong to long shilor fi don ka jing ka jing jar ka jing long shilor wan long ki ba khawet wan long ki ba rit men sim ni ki ba do men sim no long shilor bang long shilor wan jing fi da long ki ba tough fin khap tough fi ba ni ki jing sto da wan ki jing ka no fi da kham ma fi banya ta ka jing to long shilor pi ngala job ya kata ka perthai la fi bot yu jisu u ba job pin job bet ke jin jar kin wan ke jing kin wan nget man sim kan pang man sim pin yam pin teng fin sngo ben linear fin sngo si sha kwa man ngi fi re fi dan u try pen ka lai ka jing yam ke jing fi shi jing ke jing su si ke jing kemen un pen ka la shi sha ke jing su si ke jing fi sha ka jing kemen kat ke jing kemen shi sha pada inta kwa man ngi fi wat dum snap it ki stor ki bu Soitan ukran ki skor ji fi ben om bha ka ba yap no suicide kwa man fi sange suicide la biang try kwa an pon kam ki jing ke jing fi kani ke jing ka ba fi man ta la da fi long shlor de la da fi yai up ya ka por ke jong ble yai ne au try kani ke jing ya lenti ke jong fi kan skala long ka testimony ke ba best palat ka bala ban long jingker khu ya ka perthai bor ko we la man mudor pia la mang ke jing la da ka ke jing ke jong fi ka mut ka ta ke jing pla ke jong fi kan long ka ba best ba Rina la biang hinai sengap shu Soitan nai sengap shu ye ke jing shukor ke jong u en dwai ke ne ke por ta ke sur ki bakran ha ki shukor ke jong pi ke na sange no na do menta na kwa ba fin bu kti ki shukor ke jong pi ke ne ke por ke menta en dwai ba ki shukor ke jong fi kin long ki shukor ki ba klut na ke ta ke jing kran ke jong Soitan bar khoi fin mi sngo shu na do menta ye ke bu Soitan wan ban kran u shukor pi ki sur ki bakran ne pi fin mi sngo shu te ki sur en ref nge fin yo sngo ke sur ke ba jam jai ke jong trai
ya ka sur fin pule ka tien ka jong blai ka sur ka jong blai kan wan kum kata ka ka pentengan ya kata ka kendau ka terkhong kan wan bat kan ai jing tengen kan ai jing hun yam hi pin yo sngo ka sur ka jong blai shu ka sur baman ngakwa ani ka por ba pin bu ik ti jong pi ki skor ka jong pi ngina dwai ka por ka bamenta ini ki sur jing penram kini ki sur jing shukor kini ki sur jong ka jing pendo jing karman ya fi ini ki sur ki ba ong ba yap no pinam yo sngo shu na do menta kwa pin bu ik ti jong fi ki skor jong fi kan dwai nam ta jong fi hallelujah try ni ka por ni ki khon ki jame ko try ki bu ini ki ti ki jong ki skor jong ki bangada pen kentang ini ki skor jong ki khon na blai bakinam yo sngo shu ya ka sur ka jong Soitan uba thok bu shukor uba lamler uba kren ya ka jing yap uba kren ya ka jing do uba kren ken ya ka ta ka jing shirkai ngada kren na gani ka sngi bagani ka sur ka ba kren ya phi ba phin yap no pinam yo sngo shu bagani ka sur ka ba ong to yap no ne to sdien phasi no ne to no na ka riat ne no sha thwei ne no sha duriau ne no sha ngapen sange aga kerteng ka jong jisu pinu yo sngo shu ina ka sur na do menta pinu yo sngo tang ya ka sur ka jong jisu ka sur men sem ko ka ba ai fi ka nya jing tengen ka jing kemen ka ba ai fi ta ka jing suk ka ba plat ka jing sempang baro try man ai ka ni khon ka jing shilor ba pre ka ya ka jing ka jing ele ka jing long marway ka jong ki ko try men long unong ya rap ki men long me unong ai bor ki ko try what up deng ki jing en rekin shilor ka men sem kin shilor ko kan rat try la dam tan manom no sngo tho iki in renga tep in ka way mete me sngo tho iki ko try la da ki sngo bom nan ba iki ro tranga tep in ka way mete me palat iki ni khon utraw it polat efi la dam dan ba it mano e fi ro ne utraw it polat efi nga duai nga kerkhu efi ha kerta nga jong jisu fi asngo ka sur it ga jong blai ka sur ka jem jai ga jong try ka sur ka bo try hallelujah pasiao hapi ba fi yo diang si shai ta ka pole ga jong try ya kata ka ka ba mi ka ba krosoi no try ka ba tu api ken ba phiru ken hallelujah phin long ka ta ka breu la utau breu ba yo diang ya kata ken ka pukri But napi kan mi ke jing keman ke jing suk ke jing ro ke jing mani mdai sho kan ke fikran ke jing yap mdai sho fikran ya kata kan ka jing du ngadwai ngakran ke ke sngi fin kran ya ke jing kerkhu ke jing em ke jong fi fin kran ya kata ka ba blain panon kam ya fi fin yo ban pla ban saki yo try hal yang ngadwai kerkhu ya fi na do mta ke sngi ngadwai ngada pengentang sini ke skor jong fi ken long ken ki bala kentang do mta ke sngi ke sur ke jong baman fin da long ki bala klut no fin yo snow shot na do mta Rai tang ya ka sur ke jong try fin yo sngo ha kerteng u jisu ngadwai ngakerku amen but amen nget pila dwai ngani ka por bat nga fila bu ka ti ki skor ba fin mi sngo shu to ki sur jong jing penram itu ki sur jong jing shukor ka sur ka ban ong fi penyap na ya dia fin mi sngo shu na do menta fin yo tia suk na do menta fin em ka jing em ka ba light lot out try ka jing em ka ba kamen si shau men sem ko ngadwai ya ka ku fi ngin si kendo sawan ru in yo ban ya shamat fi try no ka ku fi ka bless you amen